lada pitip ya ka jing sitom ka ba uni unong ilam jing sitom bat ya kikam ki ba pentelun de kom bakalong hi de tak hadu ba kata ka jing sitom kala sngau kala ban khia imat kom bakan pentut ya ka jing trikam ka jong uni unong ilam ba dem jing baula sngure ban eno bat kom bangi jong hi ka party ka nget kata ka nongrim banginum song ha ka syuki lemda ngila ban pengi kikam te hakapor ka ba uni unong ilam jing usothu ba imat kan yang bangan pen ikam namar kata ka jing sitom de hakabakum kata ka por ba ti tai por long tang khandet por te kam don kanu ka jingdu nong le se banong ba ula shong jubor ha ka syuki klem la bale kai kam pat simla don ka bakum kata haba ka party ka rai ban sei ya MDC ban mi jonganong thmai ban mi bujli komu CM kadai ru haba ngi budin ya kani ka isi kabalai lam di ba syam borang renja bat uni uri wei ne ki dei tamu de wei na ki ong kana ba phin so tho yo pi ong ba dei tamu de wei na ki ki badon hasanda ki beitrei kum ka team hakani ka isi kabala lit no ngala ba no mo te namar ba ka jingtrei jong ka party hi kalong ngile yang tai da nongrim bakandon ka continuity ban beteng ye ke sin jam ke babha ke ba UCM uba la eno ya ka kam mo kan ya chaprang ngipe